Khublei shibun phi paralok baroh ba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh mynta nga rah biang sha phi ïa ka ïakob khwai dohkha lane ka notice khwai dohkha kaba dei hapoh Mawsaw Dumsohpian. Te mynta ngan pyntip noh sha phi ïa kane ka competition khwai dohkha kaba itynnad bha bad kaba biang bha na bynta jong phi ha kaba ka consolation prize ka don haduh 50 tylli mar 2000 tyngka. Bad ka prize kaba nyngkong 1 lak bad kine ki 50,000 tyngka haduh khyndai tylli. Te ngin ïa peit noh mynta ha kaba ki nongpynïaid ki la pynlait ïa kane ka notice khwai ban pyntip sha phi ki rawon khnang ba phin tip bad khnang ba phin leit ha kane ka competition khwai dohkha. Ka jingïakob khwai dohkha lane ka jingïakob khwai khabam ba la pynïaid da i Bah lane i Master B Sangriang ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Mawsaw Dumsohpian, hajan Machin Light lynti na Mawkyrwat sha Nongstoiñ. Te ka tarik kan dei ha ka 27 tarik May 2023 bad ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Yn phah khwai baroh saw tylli ki pung. Bad ka dor tiket ka long 1000 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ki nongkhwai kim lah ban pynkulmar lane pynthut ha kane ka competition khwai dohkha lada ki prize ki la dap ha ka jingdait ki dohkha. Te kaba nyngkong phin ïoh 1 lak, kaba ar phin ïoh 50,000, kaba lai phin ïoh 50,000, kaba saw phin ïoh 50,000, kaba san 50,000, kaba hynriew 50,000, kaba hynñiew 50,000, kaba phra 50,000 bad kaba khyndai 50,000. Ka mut ki 50,000 ki don haduh phra tylli bad ka 1 lak kaba nyngkong. Te ka biang bha na bynta jong phi ban ïasam ïa kine ki 50,000 haduh phra tylli. Te kaba 10, 20,000, kaba 11, 10,000, bad kaba 12, 5,000. Bad ka consolation prize ka don haduh 50 tylli mar 2000 tyngka. Te nga ngeit phi trai phi la ïoh lut baroh ki khamtam kiba dait ka dohkha ïa kane ka consolation prize ha kaba phin ïoh haduh 2000 tyngka. Te ha kata ka sngi ka don ruh ka lucky draw da ka Maruti car, Bolero car. Lada phi kwah ban shim da ka Maruti ruh biang, lada phi kwah ban shim da ki pisa ruh phin ïoh 1 lak. Te kaba ar phin ïoh 20,000 bad kaba lai phin ïoh 10,000. Bad ka dor tiket kan long 150 kawei bad lada phi at phi thied ar tylli phin ïoh 250. Te paralok baroh kane ka competition khwai dohkha ka long kaba biang bha na bynta jong phi ban leit namar ba ki prize ki long kiba biang bha ha kaba ïadei bad kine ka bai rung kaba 1000 tyngka. Namar kaba nyngkong phin ïoh 1 lak bad ki don ruh ki consolation haduh 50 tylli mar 2000 tyngka. Ki kyndon yn theh dohkha thymmai 8 kwintal tam ha ka 17 tarik bnai ba 5 2023 por mynstep. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha lait noh ka silver carp. Ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Ki kyndon khwai kin long kumba ju pynïaid khwai man la ka por. Te lada phi kwah ban tip kham bniah sngewbha phone ha kine ki number 9366718551. Lane 8837460106. Lane 8787560572. Te ki paralok rawon ki baroh kiba don ha ka thaiñ Nongstoiñ, Rangblang, Mawkyrwat sngewbha leit sha kane ka competition khwai dohkha ka long ba biang bha na bynta jong phi namar ba ki prize kiba long kiba rit hynrei kaba bun bha haduh katta katta. Te sa leit sha kane ka competition khwai dohkha tang 1000 bai rung phin ïoh ïa kine ki 50,000 tyngka haduh phra tylli bad ka 1 lak bad kine ki consolation prize haduh 50 tylli. Te tang kane khublei shibun ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi 27 tarik May 2023. Khublei shibun.